nang kang nang shab nga ai ka ching kublai ya pese bara ki ba chu ka chan lem yi man ka pol sha ka pol nga kwa ban ong ya pese tang khandit ma ta pi pet ya ka nei ka video subha ya click lem ya shan lem ya utu hat bat ka lai ma tang kata kalang kum ka ching ai masiam chong pese yi ha ka nei ka video ka ba menta ngi wan ra ha ka ba ya de babon ba ki ba chu ka le yi ki ong Lano on Plie ka Fete lane ka ching Iadawmasi ha ka ne ka ching ka le ka ba phi ka le ka de ka ba kong san ya pese ki ba chu sengotanat pan pikai Iadawmasi tene ki ba chu imcha ha ka ne ka ching Iadawmasi man ka pol sha ka pol ngin ong ya pese lane ngin chu bab ya pese map mo yang ni ngin am te ba chapang ka ne ka de ka rai chong ka sol ka chungi Lano on Plie ya ka Fete lane ka ching Iadawmasi ban pelaj ba ya ka ching Iadawmasi ka sol ka chungi kala de himo ban stho ya kata kat no ka ching kata ya gitu kiba ri masi kiba chupen ya khon kiba chupen basaja ayeng hasam lamba masi keltong mentalai ki masi keltong baro kilabon kiba susah kot ben apa sam bat bon ru ki try ki bayathid ya ki masi keltong te kilak mentalai ki yaditat akadol ka batang sitang ru empat kot ngan ban beng sai sen wanam sengau ai mo ya kata bang am tep Lano kan Plie ya kan ka Fete kala channa kadang selam empat tep ya kata di tenggarai jong ka solka jongi mo bahkan Plie bai ba na tongan subuk kendat ya kan ne ka video ha ka bay dai chapang ki masi he pese kam so tamang du ya no na prang kini ha ka chinya kon nama mentalai abun mo kim chu yu isu ya ka chinya kon jong kini se na du bakhang pai ba ya ka Fete